ri hasi ri jentia kari kabatip riu tiplay kari kaba ije kajongpi kajonga kari hakaba ka akor kaburom kalong ka eke kaba kongsan nakamata jong beriu bakin bor Henry kadba nangayat kising kipor kata ke jingsnyu ke jinjer set kiba harukam kila shlei hapo jongani ke jela jongi ki samla jongi kila nangjot kami ke jingkanat shiying shisem kami ke jingkanat parado parasnam kimi kita ki nong penyap bat ki sha penyap bat ke jingshongs ir ke snong jongi kila nangjor kadba nang mi kisngi kipor hado bangimla shu ban yashanya para mensim parado parasnam ngimla shu ban shanya wat ya ki parlok prajor jengi wat ya kita ki bangi khot ki bai ki jong iru kidang sherkala mentakasngi ngenjekren yo tau thit uba ka imlang salang jongi ki yeng ke sem jongi kendu hageni kisngi bar utau thit ulong udrox hageni ke video jonga mentakasngi ngenjekren shepangeni ke benta balai ke samla jongi ki ngop hauni udrox kabaar ngenjekren ru kumno ke samla jongi ki kerni hauni udrox ngenjekren ru ya ki katto kat ne ke benta naga ain kabangi kum ki khon samla ki long kimi long pa ki don kame bantep bat hakaba khaddo ngan ai ya ki katto kat ne ki lat klenti kumno ngen laj naga ne ke jengkerni ki khon samla jongi ki overdose hauni udrox balong we na ki thet jong ka jingsnu haki imlang salang jongi benta ke sorkar ke imlang salang ke NGOs kila persyang manwad ya kilat kelenti kumno ban yada ya ki khon samla jongi khanang wa kinom ngop how new drugs Henry kimla banle ruem kila ai ya ka awareness program haki snong jongi haki school ki jongi but haki wepat kilat pathai kubor Henry kimla ban tela kam ya ki samla jongi bakin ngop bat bakin shate how new drugs menta ka jingkali kalong balekin ki samla jongi kenthe bat shenrang ki ngop how new drugs ngala persyang manwat ya kilat balai ki samla jongi ki ngop how new drugs ngala persyang ban kali lagi katto kat ningut ki samla jongi ki bakerni how new drugs balai ka kadau ka ba penlong ya ki bakin di ya drugs hoj kitip ba ulong ubasnyu penban kidang ngop bat ka jingjubab jongki kalong kumni kabanang kong ki ong kade ka pressure na ki school ka pressure na ki bahayeng hasem jongki ki ong bakadaw ka bapenlong yaki bakin di ya udrox kalong ka jingle jongki bahayeng hasem jongi ladangi le ya ki nogino ka kam hayeng hasem jongi ki jumayengi kim judon kata ka jinghun kim judon kata ka jingsuk nak menta jongi ka donru kata ka pressure school ka pressure ban pule ki kot ka pressure ban pas bar kum ta ter don na pleng jongi taki samla ki ong bang ngisngau baka jingim jongi kamlong ka jingim ka badan jing mentoy namar bangla sya mai than ha ka jingim jongi nanut ang step habangi khi na jing thia ni shamai kadon kata ka jingting kadon kata ka jingi pher jimut ha pleng jongi bat ki bahayeng hasam jongi bat ha ka bakhadu ngisngau tam unehi ubalapan ai ya kata ka jingsngan ya ka jingtekan ha ka mensem jongi larangili school ka pressure school ngi sya mai hakinong hikai jongi namar bangilong kibru ke babe hado bangi sngo baka jingem jongi kalong kum tugas lading ka bahab habadan ha ka baki biru ha baki yaj hadanti ki yo ya kita kisla kum ta ka dauba ka banongkong ban penlong ki bakin di kalong ka pressure ka dauba ka baar ka ba penlong ki samla jongi bakin kerni ha udros ka de ka social media hoj ka social media bunsen ngiyoi hapo jong ke film ka laban dei ka film English ka film Hindi lane ke film khasi jong hero bunsen ngiyoi yakne paki aktor lane ki gang ki di ya drugs bat habaki di ya drugs kumta ka penlong yangi bangin perkhat bahoj ulong acceptable ulong ua ubala pediang dak imlang salang jongi bat kani kalong ka jingkisha bunsen ngiyoi baki aktor ki aktris ki pendon kam ya ki drugs hapo jong ke film kumta ka dauba ka baar jong ka jingkerni jong ki samla jongi ka de ka social media de leba jong ka social media ki khana samla jongi ki itho ya uni drugs but hoj kani kalong ka jingkisha bonusen ngi yo I hapo jong ki film bagi aktor ki ya I khan ba bar ka to ka jingle jong ki ka pen kata ya ka jimut ka jing berkha jong ki samla jongi par kumta ki kwa ban mat ya ka to ka tiar ka benta ka balai ka de ki imlang salang jongi mana kani don uwe ubru ubangam kwa wan penpau ya ka kerten jongo bad uwan ban sa wai hapo jong we ka shnong barit
bat ulong ubru ba paria ba kaktit ka khana ngila ban ong ba ulong friendly ba bat haba ulong friendly kumta ki khona samla jong ki smart ba ban le kai sheyeng jongo udan ka TV udan ka phone udan ka computer bat kwe pat kitiar kitar ban pen bernia ya ki khona samla jonge bat bonsen ki khana hakarta khat sau khat san ki smart ba ban le kai sheyeng jong ne ubru bat hateng uju phakam ya ki khona samla uju phara uju phathe tiar bat kumta ter bat haba ki trekam ya ukumta uju ainong yaki hateng uju ai ki da ubiri da ukhui bat kumta ter bat kumne suki pasuki ula ai yakini khon samla jangi daka drugs kini ki khna samla ki bala kerni ha ubiri ha cigarette bat donru ki bala kerni ha ubhang ha ukenja bat ka kiat bat uni ubru ulong ubru ubak hayi yaki drugs bat hateng uju pendon kam yakini khon samla banlong ke deliver boy ban ai yaki drugs hagi beru ki badi bat uju ong yaki shim ai yakini ketir ha uta ubru ubatan hakata jaga uphong komta ka sopti bat haba pi ai yakini ketir da shimru yak pisana u bat haba kiwan phai nang ta uju ai drugs ki bakindi bat kumne suki pasuki bon bha ki samla jongi kelangop haka jingpan show jong ni brio bat hadu mantaro kane ke shnong kalong ko wei na ke shnong haka ba bon bha ki samla ke bakarni ha drugs Henry hadin kumno ki brio kele kem ya uni brio bat kila IT no yo shake police PE kanero kalong ko wei na ki daw ka ba penlong yaki khona samla jongi bakin ngop haka ne ka jingkarni jong ni drugs ka banta ka bosau ka jingkwa tip PE kini ki khana samla jonge ki balik sha uni bru ki kwa ban mat kumno ka tes jong uni drugs o ki la jumat ya kata ka jimbu a jong biri jong khui kila jumat ya ka jimbu a jong ubhang ukenja kila jumat ya ka jimbu a jong ka kiat bat haka ba khado ki kwa ban tip kumno kata ka jimbu a jong utau drugs kalong kata ka jingkwa tip jong ki ka penlong ya ki shisha bakin ngop how the drugs pitip ni em ya kan ni jingisha baki biru ki bangop ha ka jingkar ni jong drugs kilong ki bakarni shwa ha u cigarette ha biri kilong ki bakarni shwa ha u bhang ha u kenja bat ha ka kiat ki bala jumat ki bala ju sngo tenat ban yo sngo ya kata ka jimbu ai ka ba ai da u bhang u kenja da ka kiat lani da ki biri ki cigarette ba kum ta ter bat ha ka ba khadu ki kwa ban mat kumno uni drugs ulong nga ju sngo bon bha ki samla jong ki ong kumne ngalamat ya ubiri usigaret ngalamat ya ukenja ya ubhang ngalamat ya kakiat ngakwa ai ban mat tang chisen kumno kata ka jimbu ai jong tau drugs kalong mat kumta lada don na preng jong kita ki perlok jong ki bakerni hau drugs ki ai ki bakin mat ya kata ka jingtis jong tau drugs mat hangta ki sngo thusha ani kat no ka jing sngo bang kat no ka jing sngo natisha kata ka jimbu ai jong ni drugs mat kumta ha ka bakhadu ki ngopno ha ka jingkerni jong ni drugs kabanta kabasan kajing itho ilade bunsin ngilap yakani maki khon samla jongi ki sakma bat habangi phai shakatu ka point ka banangkong ki shamai ki shakan hit haying lani ha school lani hapo jongi imlang ka salang jongi hado baki sngo baka jing em jongi ka longkum ka to ka sla ka bayap ka bahap hakando kumta ki kwa banton kata ka identity kata ka jing itho ilade ba ngalong uai bat kumbang ongi pimene haba kidi ya u cigarette kidi ya u biri kidi ya ka kiat ya u kenja ki sngo khan ya la ka jong ka jing jigi ba ho ngile ya ka ni ka kam hato philap nemlap ya ka ni ka jing sha ba ki tu ki biru ki ba kerni hakino kino ke jing di bu ai ki long ki biru ki ba sngo khan ya de ki ba sngo tof ki ba sngo kat hanga omdon shu hasla jong na perthai bat ki sngo ba ka standard jong ki kan increase la ki di ya ka drugs namar baka long ka aka kabawan nabar kumta ki mat no ya ka ni ka drugs tang na ka banta jong ta ka jing sngo khan jong ki ngin poi sha ka bepat ka banta kumno ki samla jong ki kerni ha uni drugs lane ha ka nukur kom ka ni ka addiction ka trekam ha ke jimut ka jimper khat jong samla hado ba umla shuban ya ka drugs PE hapo jong ka jimut ka jimper khat ngi ka don ka ta ka wei ka hormones ka ba penmi ya ka ta ka dopamine kene ka dopamine kalong kata ka kenja dawai ka bala penmi da ka jimut ka jimper khat jongi bat larangi le ya ka no ka kam ka bangi siu tenat ban le ha ka jing im jongi ka jabin jongi kan release lene kan penmi ya kata ka dopamine shibu menta fitangan bat ha ka por ba fitangan pikwa ban bam air
Bat hakum kata kapor haba pitangan lara fiyo ban bam ero ka kepo jong pi ka kadang bar ka jumut ka jumper khat jong pi pat ka ngau hun ka jing kali ka long balai pi ngau hun na mar ba ka kepo jong pi ka yo ya ka jing bam ban bam bat haba pi yo jing bam ban bam pi ngau yo bor pi ngau klain bar ka jumut ka jumper khat jong pi kan release ya ka dopamine bar kum ta pi ngau tenat haba pi yo bam ngan ai biang ipi sa ka pat ka nuksa Shubu mentah pinyo ya ka tulop jompi lani ya ka bainong jompi enda lakut benai lani enda lakut jong katayo. Bat haka to por haba pinyo ya ka pisah ka jimut ka jumper khat jompi ka ngokmen. Bat hakum kata ka por kata ka hormon ka bastor ya kata ka dopamine ka penmi ya ka ni ka dopamine ha ka jimut ka jumper khat jing bat kum ta ngis ngokmen ngis ngohun. Kum ta larangile ya ki nogi kam ki ba penhun ki ba penkemen yangi. Kata ka jabing jongi kan release ya kata ka dopamine. Mentah haba unong di duma ula bandi udi sigaret udi biri dan ni ubam ya ke duma. Kane ka duma ka penmi ya kata ka nikotin. Kane ka nikotin haba ka rung hapo ka met jong ubru. Ka penbu ai ya ubru shiphang. Bat ha kata ka por ba ubru ubu ai lang ba jong ka nikotin useng tenate. Bat hakum kata ka por ha ka jabing jongi on release ya kata ka dopamine. PE omde kata ka nikotin ka bapen kemen yo baru Henry kata ka jing penmi ya kata ka dopamine da ka jimut jeng perkhat kata ken ka bapen kemen yo baru kum ta ngila ban ong balarangi kemen on release kata ka dopamine hapo ka jimut ka jeng perkhat jeng habangi pas ngi kemen kan release kata ka dopamine habangi yo ya ka ka jing job ngi kemen kan release kata ka dopamine ngan IP sa ka wepat kanuksa Shubo mentah pitre shipo hajar shibenai naga tu ka jaka ka ba pitre kala bende ka jaka bela kala bende ka company dan ka no ka ba ai kam ye phi bat hakum kata ka por ka ton ka wepat ka company ka ba khot ka ba terwa ye phi bakan ai phi phara hajar shipnai lara phitre bentre ha ka company jangki ka jingkali ka long hato phitre bentre phinom tre bentre namar ba phiyo shipo hajar kumno pintre ya ka wepat ka company ka ba ai phi tang phara hajar kumta ka jingman jong pi kalong shipo hajar ya kata ka pra hajar Henry ha ka wepat ka liang lada don da ka wepat ka company ka baterwa man IP arpo hajar hato pitre nemtre hoj ngatip bapin ong bapin ya kata ka shipo hajar bapin tre ha kata ka arpo hajar hang ne ngila ban ong ba kata ka dopamine kan release larangi yo ya ka shipo hajar bat lada don baterwa yangi pra hajar kata ka dopamine kan release ha ka jimut ka jumper khajangi namar ni juyo shipo na dagi ayangi pra nginom hun Henry hagawe kaliang ka dopamine jongi kan release khambon larangi yo ya kata ka arpo hajar bat habangi yo ya kata ka arpo hajar laraki ayangi shipo hajar nginom hun shu haga juk urkom kan ka drugs keruk atreka PE kata ka jimbu aj ka ba ai da ka biri da usigaret da ka kiat da ka kenja kalong kham hapo ban ya kata ka jimbu aj ka ba ai da utau drugs Uni drugs udon ya kata ka chemicals ka beton hapo jongo kabala ban destroy leni penpaj ya kata ka orkom penmi ya kata ka dopamine hapo jong ka brain jongi bat haba ka brain jongi haba ka yo mat ya kata ka jimbu ai ka ba ai da drugs kanam la shuban hun da ka ba yo ya kita ka jimbu ai ka ba ai da ubiri da ka kiat da ukenja ka kwa da ka drugs hi kanang ba kata ka dopamine kan release hapo jong ka brain jongi Dena kata daw ubri ubala kerni baha ka drugs haba umyo drugs ulong kum ubi namar ba kata ka brain jungu kata ka jumut ka jimper khaju ka kwa ban release ya ka dopamine Henry kanam release tat hado bakan yo ya kata ka ju ka jimbu ai ka ba ai daw drugs Dena kata daw ubri ubala kerni baha ka drugs jumbu ai shu la daw di ya ka kiat lani ya ka kenja namar kata ka jimbu ai ka ba ai da kata ka kiat da kata ka kenja kalong ka ba rit hakamat jong ka drugs but kani kalong ka rukom hakaba kumno ke samla jongi ke kerni haka drugs menta ngin poi sya ka wepat ka benta hakaba ngan yetho ipi pangani NDPS Act ka Narcotic Drug and Psychotropic Substances Act pila ban kalianga balai nga kwa banwanra ya kani ke jinghikai hakani ke video jonga namar ba bonsil ngilap ya kani ke jingshisha bahaba usamla udi drugs ki wan ki wepat ki jinglong ki basniu ha ki jinglong jongo ustang banwan ra shibun ki jumpung kulmar hayeng asem ki stang banja ki tiar kitar hayeng asem bat haka bakhadu haba ula kerni haka drugs bat haba umyo pisashu ban the drugs ban si uha ban shim sa ka wepat ka step bat kata kalong ban khayin drugs
bat haba ulak long unong khayi dei na kata daw ken ngakwa ban ra ya ka jing hikai ha ka jing de bat kaniki NDPS Act ngan subatai malumala ha ka jing de bat kaniki NDPS Act ha kaniki NDPS Act ka batai kumni ba lada unu ubru uba thung uba penmi uba shna uba don lani uba di uba thit lani uba transport ya kino ki kenjak chemical substances ki badai ki drugs ba import lani uba export on penchitami ki katkum kaan ke section ke bakat san jong ke neke NDPS Act ke batai kumne ba lada lap ya unu ubru uba khai drugs but lada kata drugs ke bakilap ke badan haga med jong ke dan haga small quantity la ban set patok yu hadu hendru benai lane kala ban extend chado shipos nem rengkat bat ka fine banta ka baar pat ka ong ba latalap ya unu uba khai drugs kalong khambon ban ya kata ka quantity ka ba ko sarkar ka bo nakmata jong kinong di ya uta de ban set patok hadu shipos nem rengkat bat ka fine silak tengka PE ka ni ka NDPS Act kalong ko way na ki act ka ba klan ba hakba lada kalap ya kino ki ba khai drugs ka jeng penjutam nak menta jongki kalong ka ba eba hakawe pat kalyang lada utu unong khai drugs but ubo ya ka to ka drugs hakano ka yeng but lada ki bru jong ka an hilap ya ka ta ka drugs uta uturayeng hakaba kata ka drugs ka don utaru unla ban ngat haka jeng penjutam don ro ki bakalinga shibo menta utu unong khai drugs usya kem bat ngitip bagato ka kam ka ba ule kalong non bailable kuno pat uyo bail kani kala ro bande hagawe pat ki crimes haba ki ong non bailable kumno pat kidan yo bail haba utu unong sya set hapatok haba utu unong le kam snu udon hapo jonga judicial custody lani udang sya set utu upidar ubayeng nakaliang jongo u fight nakmta ka bail jongo Barkat ba kato kes kadang yaj haka investigation jongki polis utu UIO lene investigating officer ulaban pre ulaban duai daka court baka nom pelai ya mat hangta ya kata ka bel jongu onam pediang daka court Henry hagawe bakaliang lada ya ka kes lada ban investigate da utu police officer lada don kiba I bel ya utu nongle kam sniu ula ban yo bel Henry ka kes kanom pat court man bla ka por habaka court ka shim ya ka to kes utu accused person lene nong le kam sniu uhaban hajir bat hateng ke kes kaya dagi post nemro markumta ka court kam la ban set sa iki hapo jong ka judicial custody leni hapo jong ka jail markumta ka yeng bishar ka ai bill ya utu nong le kam sniu rengkat bat ke kendon ba uti ban wan hajir man la kapor bagi penlong ya ka to kes mentangin po siya ka wepat ka benta hakabangan IP ya kato kat nikilat kelenti kumnongin lat nakajing siya temraw jong na ka jingkerni haka drugs kumbang ong ipimene baka jingkerni ka syong haka jumut ka jumbar khat jong bru ka syong haka ta ka dopamine ka release hapo jong ka brain jong bru kumta lada don gino ki kam kiba pensngo bha ya utu bru kaban yarap ya ka jumut jumbar khat jong kaban yarap ya ka brain jong ban release ya ka dopamine hapo jong ka brain jong hangta ken ula ban job ya ka ta ka jingkerni jong ka drugs kabanangkong utu unong kerni uday bandon rengkat barkita kibru kiba aiman sem yu barkata ka jing aiman sem juki kala ban yarap yu ula ban klet ya ka to ka jing long parim ju kabaar ula ban develop lani wila ban yo ya ka jing long ka bathamai lani ya ka nugu ki kam ka ba u interest kaban sa penlong ya ka jumut ka jing perkhat ya ka brain jung ban release ya ka dopamine ber hangta ka ni ula ban klet ya ka ta ka jing kerni ju bat kata ka jinglong ka bathamai ka laban ayu ya ka jingkermen ka bathamai ka ba unimbiang ya ka jingim ka bathamai ka jinglong ka balai ka long exercise ka jingle exercise ka long ka way na kibenta ka ba kong santam na ka benta jong utu bru bakerni bat kata ka laban yarap yu ba undon ya ka immune system ka baklan ba hak ba kumno ula bele persya ya kata ka jingkris leni ya kata ka jingtharang ya ka drugs ka benta ka basaw ka wadantir kani ka pon ka yesurim bar kate ka pon ka banangko hakba ondon kibiru ka treimon singobha nak bentapan pengkoyo kiban yarap yu kumno ula ban le persya ya kata ka jingtharang ya kata ka drugs benta ka basan ka jingbam bha ka jingbam ka long ka way na kibenta ka bakong santam nak benta jong ni bakarni namande lengba jong ni jingbam bha kabala ban yarap yu bar haka jokopor kan yarap ya ka menjungu ban ile persya ya kata ka jingpang ya kata ka jingstom kaba Henry ka jingkran bonusin kini kibiru ka bakarni
ikwa bani yatho hakiberu kiban skot ho ya kata kajing ke baki kendo bat kumta lada kidon kita ke volunteer lada kidon kita ke bai kibat hanya rengkat barki kiban sngap ya kata kajing keren jongki kiban sngap ya kata kajing yatho jongki bat haga joko porro kiban skot ho ya kata kajing keren jongki ya kata kajing ya kata kajing terang jong kata kamet jongki bat lelaki don kita kibiru kibadan rengkat barki kibas ngaut ho ya kata kajing jongki kibas ngaut ho ya kata kajing kendo jongki bat hangta kin suki pasuki kilaban no ya kata kajing kerni jongki ya kata ka drugs kiton kam ya kajing rap jongki profesional ho ngimla ban len bahayeng ngimla ban sumar ya kini kinong kerni kiton kam laki jongki export kibala ban ai ki ya kajing sneng kibala ban ai ki ya kajing kendu haman laki klimat ha kajing jongki Dena kata-kata ke jubu ya kini ki drugs addict siapa ke rehabilitation center nak mentah bakin yo ya ke jing selok nak mentah bakin yo ya ke jing sneng ha ke jing jongki ke baman lakas ngi ke bentah ke bak hado ke jing duai kani ke long ke bentah ke bak kongsan nak mentah kini ke nongker ni kini ki nongker ni ha baki stang ban sungthu ya ke jing mut ke basisha jong ke jing jongki bat ha baki IT ya la ke jong ke jing jongki syau boleh hang ta kenya kidla ban eno ya kene ke jelong jongki detang habakidon kata ka jingya dei ke bahajan badu play hang ta kenya kidla ban yo ya kata ka jingla lui ke basisha lenda dei makihi ke bakwa ban long ke balai lui kan mau ya kene baki wei kimla ban pen lai lui yaki mentangin boy sya ke benta ke bakhadu jong kene ke video jong amanta kasi hakabah ngakwa ban ai jing sneng jing kentiu nak benta jong ki khon samla jongi ki bompat ngop ha uni drugs kan mau ki perlu be jengah drugs umlong ue ubasuk yangi bangin laj kan mau bo drugs ude ulenti shortcut syaga jail lani syaga jingyap kajingyap om tang yangi Henry kajingyap kalong nak benta jong ki bahiyeng hasam jong hero ki kimi ki pa ki henman ki para ki jauh umat nak benta jong para nak benta jong henman balangop ha kajing syate merau jong drugs kumta manlait na drugs shimanta haginu ke social activities kabaki penlong persya ya drugs kala bande lang baki marathon kala bande lang baki driving competition barki we pat ki activities leni ki programs ka penlong daga sarkar banile persya ya drugs shimanta hagini namar ladangi shimanta hagini kan mau ya ka jimut ke jimpar khaljungi ya ka jing sneu jong drugs kumta tong ya snok tilang shenrang barkenthe bani le persya ya uni drugs bar sajisin ni laban wanra biang ya ka jengsuk ka jengsan hapok ni kari ka jai penru jongi bar sajisin kumbang jong pi lagi por rengkat bar ka jengkur khu jong uturai kan rat na jong ka jengkershan jong ki bahaya ngasam jong pi rengkat bar ka jeng tre stom jong pi im ya kata ka jingim le ya kata ka kam bapin long kanuksa ka babaha nak benta jong ki wei ngin saya kendo pihak ke video tar hado kata por bye bye stay blessed.